Ka all sen katral kala kentu yak sor ka jela baka dei ban le ai persya ai kibreu kibdon kiti ka jingdia bdang sya na ka wei ka yang meni kristan hak shnong malunong ba ha va is ka sil district ha ka jing pelai kubor u bishop porli lendo ulong ngis ngose sibon yak ai ka balle ha ka yang meni malunong bat ngi perem joro ya kane kane kalaji ha ka por bagi yang meni bar ki jaka meni beli kristan ha ki babon ki jaka ha kari kilamat yakum kini kampentot ha ka jing meni beli bar ki program daki dikhot jong kunhon Hindu ulong bakawai kaseng Hindu ha asam kala barngem ya kedor bartareri ka bapai ya kremau jumbun lada om syak ban lek puja hangte ka i kumba kini kam kidai ki badon ka jing ya sok menta ha kaleng kari ban penjore kum kini ki kam bar kir kom lek ka ka bala pelong itu ki breu ban lek ya ka bakile ha pok ka yeng mane ha mal nong kalong ka bapa kelas sibon kala ban long ka bala perkhat lupa bat pen i ka jing lek persya bat ka jing bok snap ya ki rulum jong ka than ba ya ka jing niam jongki ong bishop aba perap ngi kentu ya sor ka jela bat ki bor terkam jongka ban pan ngat ik tu ki breu ki bale ya kum ki kam bat persange ya ka jing penje clear hadena bot ya ki no ki jaka man dei belai la ong bishop perli lendo